Kane ka jingpyntip ïa phi ki paralok rawon. Ha ka 16 tarik jong u bnai October 2024, kan don ka jingïakop khwai dohkha ha ka shnong Mawsmai, ba la pynïaid da i Bah Prewel Rengtem ryngkat ki paralok jong u. Ïa ka tiket yn die lypa naduh ka 15 tarik. Ka dor jong ka tiket tang 500 shi rweng. Ka prize kaba nyngkong 50,000, ka prize kaba ar 25,000, ka prize kaba lai 10,000, ka prize kaba saw 5,000, ka prize kaba san 3,000. Ki don ruh ki consolation prize 21 tylli, 1200, 1200. Ha katei ka sngi kan don ruh ka jingpynkhalai lucky draw. Ka tiket jong ka lucky draw tang 100 kawei. Ïa uba jop nyngkong yn ïoh ïa ka 10,000, ïa uba ar yn ïoh ïa ka 5,000, ïa uba lai yn ïoh ïa ka 3,000. Tang katne ki jingpyntip ïa phi, khublei shibun.